Batisi TV, Lawan Rashipi Daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Arox 155. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. 5 commitments na kasing Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Ki office jong ki district election officer hakajalla borok kawai kila rung shamanla ki shnong ki badan haki constituency bapher jong kajalla ban pinsdang no mador ya kajing Thep vote jong ki Meiieid ki Paieid ki bapang ki bashitom bar ki badan jingduna ki khatmen ban jiet ikinong mikmat ki bathamai ya kani kajing Thep vote bala le lingba ka postal ballot na do ka khatsaw tarik urumpang 1000 arpulai na pentri kam katkum ka form khat RD hakaba ka kunhuan bala binshet kerpang da ka office jong ki deputy commissioner jong ki district kila rung shamanla ki shnong ki badan ye ki nong shong shnong ki bala kunjo ya karta ka ba prapos nem sheneng Haiz Khasi Hills District ka kunhuan jong kinong Paieid election kala ya kundu i wei i Meiieid i baladap shispa licenem karta iba shong iba sa ha ka shnong maulai i bala Thep ya ka vote ka jong i ha ka ni ka sngi Katkum pajing petip jong Chief Electoral Officer ka jilla uba FR Kalkungor gidan khandai hajar khandai spa khandai punyau tili ki form di bala yo ban pediang na kinong shong shnong ki bala kenjo ya karta prapos nem shjrong ban riu hajar lai spa lai punyau wot ki brio ki baduna document ki bala Thep ya ka vote ki jong ki na lai Ïing klem da don kam shu ban len shaki polling station ha ki sngi Thep vote